Kanega Nalari News. Udon ban walan sepi, eki kato kanigi kubol badon kam, jongatayo. UMLA Kemaukurat Menteri Ketenaga PHE ubah rinik ton El Tongkar haka sengi balang kendai terik no pra ula pli perda yaka yateli ekoturism roba ha pendania siat belasa kilang daka kongsi kar kongor DC Southwest Kesehil District. Haba ajing kran haka jingyalang ubah rinik ula ong baka jingkiu jong kakam jongok kai pertai haki benta baper jongka pertai kamdai na ka jingla jongka sorkar herai ka dai na ka jing simkhia jong kiri rangba da ka bachna yaki guest house bat yaki resort hak leng ke jaka hakane ka sngi pli le donlang dei ba Dennis lengdo rangba snong maukau ba YG lengdo advisor Marfa ba Mark AN dingdo tourism officer Southwest Kesehil District ba Iban Marbanyang District Project Manager ABDU DPMU Southwest Kesehil District ba F Basan BDO CNRD Block Maukurat ba W Buam Project Director MRDA Southwest Kesehil District Ikong Sikar Kongor DC Southwest Kesehil District ba iba Rinikton El Tongkar MLA Kemaukurat Constituency. Kum kadak jong ka jingpli no kam jong ka yateli eco tourism yinyo ban unveil kum kadak yinyo ban unveil yo ne mau sa jikan mau kum kadak de jingpli ge kam jingpli Siang di ngidon yang program kumka turis spot. Haka bang ngidon sa kuwi katanat likam jong ka Marfa. Jo ka motokra area rilang fishing ASEAN. Kabangi ai kerteng kayatli eco tourism organization. Di ya kani ajing sangi dang sangsen na dangi perkhat. Haka bang dang sedang ka pratri ju bulan Agustus raja khatnyo. Ki khot jong ka borok ngidon lai pusan plus ki advisor buat ki khot jong ka Marfa. Dinang ta Hawar jarkat prang ina sina kui ke cinting ya ka bangin likpek ya ka view jong kani ka thui nang te na ki mau ke bangin I gibra ka ngum te rei haba kawan kaliyor pa gumba ka musau kalarat no ba menta ka lasa biang gumba kalong natural kumni pe jaga egi jingbam ka blalong universal kitu ki bangiyo ashe ki restaurant haki nongba ki he yale ban kentiu ya ki jingbam le jong but haba pisha ding te ki jingbam le jong ru ki dei ban longpang but ki dei ban khoj but ki dei ru ban I you should give your best he come if the ru dunia jekene ke jaka haka ta rukom but daki tourist ki le phai nang ne kin wan biang pin hapnya haka ta rukom kin wan phai biang arsian laisian sausian kumta terter but kataru kamdei tang bakin wan biang fi ki tourist kim de let ki yathu ki paralak ru ba hoy thakta ka jaka ka long kumta te ka dei da ka kumta hakane ka rukom by word of mouth da ka tien baka priang ba ka jingya ka dei ban ya ha ba ka khana baki la ban by word of mouth kita ki paralak jo ki ru ki la ban wan phai biang te da phila ban le tang ita long haba file long iba minot long ki long sincere but ngamar tapir bakane ke jaka kansa kanang roy but naliang ka sarkaru nginyele ban le akat bala ban pedru ke issue ka bingila ban ai naliang ka basin naliang ka DRDA naliang ka tourism naliang bunru ki departments ki ba dan ro haduk kata-kata bagin perkhat haduk kat no koror kan lot la dang isna ya kada pung kum le bersna da ubreo andre ublai tra kan ulai yang iklam da pendot ai haka bangi isna kum bakalong manta haka jin pendot ka bakhnjat da ka sarkar bagi bersna ya kada kam ka bangi yo pada bantek ya ka jin ithiang jong ka wa jong ka pung hang le ki babon ki bakum kini ki jaka ngalayo barwat pek managane ya kakshat hangtai ha ot rengai
Chief Justice layok penon pek menagani ya kaksai hapo jongka urnar kiba bon ba kijakai ke bangim lak banjer ke wei hadin ko ipat ya kijing itnat ya kijing ithiang ka boleh terkerat ai hakili kidong kijaka kijongi bat ngin nang lap kidang don ro kibangim pat lap ya kibangin sedang don katakan new discovery bandang lap ya kijaka kibat mai hakabati don kijing ithiang ban pek ya ki Paralog, ki parasnong parathau, na kiniki artili kisnong, hot na kaleng ka sorkar, kalala persyang menerap kendiak, ya kene ka association, hakaba kinyo bansnai kene kam hangne, barga ko abanaw yepi, kalong ka masya bar kene lenti ka jingerap na ka sorkar, hendrenga shukwa baritu yepi, kajing kiu jo ka tourism hakalang ka perthei, kamde ka jingerap jo ka sorkar. Hendrai kadai ke jingwan syakmat jo kiru shibet ki entrepreneurs hakabatin wan bantai barsnaya kita ki guest house barsnaya kita ki resort hakaleng ki jaka namar kata ngawan hangne ban perslor ya ki traisno hakaba biyo kabakum kali ke kabu hakaba boleh terkerap air jaka kaba internet kumne perkhat ya ke investment kat ya kaba phila kumna ban penbaha ban internet ya kini kidong kijakai kabangi im ngisa hakaba phintei ya ki resort bantei ki guest house ki ba khambha ban ya kene kaba ka sarkar kala ai hangle khandia ni khme lenti kapor kan poi hakaba hangtai hasiliang ngarai khumle shibun ya kini ki parasnong na roba ki balasdang barsna ya itai viewpoint hangtai hajrong jong kene kawa hajrong jong kene kapung itai viewpoint ba internet banpet ya kene kapung ni khmet nanti bahang tai hajrong yu tai ulum kan poi kapor let's say ki traishlong nangne hakaba kinyo bantei ki resort kinyo bantei ki guest house hakaba ki paiba na keleng ka nekari Meghalaya kari India ban na keleng perthei kinyo banwan bansa ban enjoy ban shong bansa snow ternat kat kene kijing pengat kijing penat jo kamariam namar kata ngakwa wan om habi hoi kari ka kamram jongi na kaleng ka sarkar hakabangin pli kilat gilti ya kabangin kedawi kilat gilti kidong ban mentaru kiskem na kaleng ka tourism department kiba kila ban ai ya kata ka subsidy ya kini kibatei ki homestay barwat ya ki resort handrei sa sistem nga ong biang kamlong ka babiang kamlong ka badapura tang da ka aka ka bayo na ka sarkar namar kata ko ki parlok bae tongin persyang akwa persyang ni pi rengkat lang bat pi ki paiba banga ku monong mikmat ngin persyang ban ya thau ya kilat kilenti banang le sakmat nginang yo i bandang don ki jakai ke bangin nang pli ka wei ka jaka hadin ka wei pat ki tourist spot ki viewpoint hakabangi kmelenti bangin nang nginang yo pli ka wei hadin ka wei pat ngadon kajing anglo bar kajing kmelenti bar ngadon ru kajing nget ba ya ka mau kerwat konstitusi nginla ban penkela da kikam jengok kai perthei nginla ban penkela ka mau kerwat konstitusi lengba ka tourism but ngadang don kaji kmelenti banalor jo ki wei kilat kamai ka bangi don ka tourism kan dei ka wei pat ka option ka tourism kan dei ka wei pat ka lat kalenti kamai jakpo jo ki breu jo ngi hakade ka dong ka thai ngada kwa berkentu ya ki association ke pair ki society ke pair ki reu shibet bangin ya trailan hakabangin yok ban penbena baka mau kerwat kandai ka tourist destination ka mau kerwat jongi kandai ka jaka hakabaki breu na kaleng perthei kin yok ban wan ban peka ya ke internet jo kandai ka dong ka than jogi namar kata saya sempat akan tu jibat barok jo ka mau kerwat konstitusi but ya pi ka association ka balas dang ni kere ka kam ka khme lanti ka pinang le kham bha kham khra